Ka kur Syngkli jong ka shnong Umdihar, Ri Bhoi District, da kawei ka jingmut ka la kyntait kur noh shipor ïa u samla Mebanker Syngkli, uba shong basa ha ka shnong Umdihar. Namar ki kam runar ba utei u samla u la leh bad ban pynjah burom ïa ka kur Syngkli hi baroh kawei. Kane ka rai ka la mih ha ka jingïalang jong ka kur Syngkli kaba la long hynnin ka janmiet ka 4 tarik u Naitung 2025. Kum ban shu pyntip, ka daw kaba la pynlong ïa ka kur Syngkli jong ka shnong Umdihar ban shim ïa katei ka rai ban kyntait kur noh shipor ïa u samla Mebanker Syngkli, ka dei hadien ba utei u samla u la leh la bun bun sien ki kam runar kiba pynthut ïa ka imlang ka sahlang bad ban pynthoh bria ruh ïa ka kur Syngkli. Bad tang ha kine ki khyndiat bnai, une u samla u la shah kem ha ka shnong Pahamsyiem, katba u dang thmu ban khrong pisa be-aiñ na ki dukan kiba don ha ka shnong Pahamsyiem, ha ka kyrteng jong ka seng Ri Bhoi People Movement, bad na ka liang ka dorbar shnong Pahamsyiem, hadien ba ka la dep ban ai jingsneng ïa utei u samla, ka la aiti noh ïa utei u samla sha ka dorbar shnong Umdihar ban leh ïa kaba donkam. Bad na ka liang ka dorbar shnong Umdihar ki la aiti noh ïa utei u samla ba la leh ïa katei ka kam sha ka kti ki pulit ba kin pynshitom ïa u katkum ki kyndon aiñ. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u Bah F.A. Syngkli, President ka kur Syngkli Umdihar, ha ka jingïadon lang u Bah Bankitbor Syngkli, Secretary ka kur Syngkli Umdihar, ki la ïathuh ba na ka liang ka kur ka dap da ka jingsngewsih halor ka jingleh jong une u samla ïa ka kam runar. Bad kum ka kur kim sngew ïahap bad ki pynrem jur ïa kane ka kam runar ba la leh da une u samla. Kumta kum ka kur Syngkli ki la shim ïa kane ka rai ban kyntait kur noh ïa u shipor na ka kur Syngkli, kaban long kum ka jingsneng ïa une u samla. U Bah F.A. Syngkli u la pyntip ruh ba une u samla u don kti ruh ban tuh ïa ka generator na ka ïingmane jong ka Balang Presbyterian Umdihar. Halor kine ki kam kaba une u samla u la leh, na ka liang ka kur Syngkli kam banse ban shim ïa kane ka rai ban kyntait ïa u na ka kur Syngkli. U Bah F.A. Syngkli u la pyntip ruh ba naduh mynta une u samla un ym don bynta shuh bad ka kur Syngkli Umdihar. Halor kitei ki kam kaba la leh da utei u samla, na ka liang ka kur Syngkli Umdihar ki la pan map na ka Balang Presbyterian Umdihar bad na ka dorbar shnong Pahamsyiem, bad ha kajuh ka por ki la ai khublei ruh ïa ka dorbar shnong Umdihar bad ka seng samla shnong Umdihar kiba la ïaleh ban sneng ban kraw bad ban hikai ïa ka lynti kaba dei ïa utei u samla, wat la u la leh bun ki kam kiba pynthut ïa ka shnong ha ka shongsuk shongsaiñ. Te to nyngkong eh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kane ka por kaba kum ka kur Syngkli ngi ïoh ban ïalum lang lyngba kane ka general meeting jong ka kur Syngkli kaba la long mynta ka janmiet, ka 4 tarik jong u bnai July 2025. Ngi la pynlong ïa kane ka jingïalang hangne hapoh ka ïing dorbar, hangne ka hall jong ka IBCS jong ka shnong Umdihar. Nyngkong eh ngi ai khublei ïa phi media ba la wan lang ha kane ka por. Nangta ngi ai khublei ïa ki baroh ki dkhot jong ka executive committee jong ka seng kur Syngkli jong ka shnong Umdihar. Nangta ïa ki longkñi ki jong ngi kiba don sha ka liang ka diang, sha ka liang ka mon ka jong nga. Nangta ïa phi baroh ki kmie Syngkli kiba don lang ha kane ka general meeting ha kane ka janmiet, ki hynmen bad ki para ki jong nga, ki kynthei bad shynrang kiba don lang ha kane ka por. Te ka jingkhot ka jong ngi ha kane ka por ba pynpaw ha kaba ïadei bad kane ka kam kaba kum ka kur Syngkli ngi don hapdeng ka jinglynga ka jingpisa, ha kaba hapoh kine khyndiat sngi kaba uwei na ki khun lane uwei na ki para kur ki jong ngi, kata ka long u Mebanker Syngkli, uba dei u doh u snam u jong ngi, uba dei u khun Syngkli u jong ngi, uba la leh ïa ka kam runar bad ka kam bymman, ha kaba u la shah ban kem noh ha ka shnong Pahamsyiem na ki daw kiba u la leit ban dawa pisa na ki dukan kiba don hapoh jong kata ka shnong. Te hadien ba na ka liang ka bor shnong Pahamsyiem ka la phah ïa kane ka kam sha ka shnong Umdihar, te da ka jingsngewkhia mynsiem ma ngi ruh kum ka kur Syngkli hapoh ka shnong Umdihar, da ka jingsngewkhia jong ka mynsiem kaba long kaba ktah ïa ka burom ka ijot jong ka kur, kaba ktah ruh ïa ka longbriew ka manbriew ka jong ngi kum ka kur, ngi la pynbeit bad ngi la khot na ïa ka meeting lane ka executive committee kaba kyrkieh, kata ha ka 1 tarik jong u bnai July 2025, ba la rah ïa kane ka kam ban ïakren ha ka executive committee. Bad hadien ba la ïakren sani ïa kane ka kam, na ka liang jong ka executive committee ka la ïakut bad rai ha kaba ïadei bad u Mebanker Syngkli, ka la ïakut ban ai ïa ka jingpynshitom pyrshah ïa u. Ban pynshitom pyrshah ïa u, bad ka jingpynshitom ka long ban weng noh shipor ïa u na ka jinglong kur long jait hapoh ka kur Syngkli Umdihar. Kata ka dei ka jingïakut jong ka executive committee kaba la long ha ka 1 tarik jong u bnai July 2025. Te mynta ka janmiet pat, na ka liang ka executive committee ka la ïakut ban khot ïa ka general meeting jong ka kur Syngkli Umdihar kaba ngi la khot mynta ka janmiet. Ka daw jong ka jingkhot ka jong ngi ïa kane general meeting ka long ban pynsngew ïa kane ki jingïakut bad ïa kine ki rai jong ka executive committee ban ïoh ïa ka jingmynjur ha kaba ïadei bad kane ka jingïakut jong ka executive committee. Bad hadien ba la pynsngew ïa kane ka jingïakut jong ka executive committee hapoh jong kane ka general meeting, ka general meeting kaba la long mynta ka miet ka la pdiang ïa kane ka jingïakut bad ïa kane ka rai jong ka executive committee ba ïa u Mebanker Syngkli la buh ïa u ha ka suspension lane la weng noh shipor ïa u na ka jinglong kur ka jong u hapoh ka seng kur Syngkli jong ka shnong Umdihar. Kata ka dei ka rai kaba ngi la shim. Bad une u dei u ding sympat uba kum ka kur Syngkli ngi la shim mynta ka janmiet ban sneng ban kraw bad ban sympat ïa u halor kine ki kam runar kiba u la leh, kiba long shisha ka jingktah ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh shnong hapoh thaw, wat shabar jong ka shnong ka thaw kaba ngi shong ngi sah. Ka jingweng ïa u Mebanker Syngkli kam mut ban ong ba ngin weng lane ban tait kur ïa u shisyndon. Hynrei une kumba la ong mynne, ka dei ka jingweng kaba shipor ïa u kum ka jingpynshitom na ka jinglong na ki kam kiba runar kiba u leh. Te lada ba ngin kyrmen skhem ba lyngba une u ding sympat uba ka kur ka ai ba u Mebanker Syngkli un kylla noh kane ka jingim ka jinglong ka jong u, bad kum ka kur ngin peit pyrman bad ngin peit bad ngin ïit katkum ki jinglong ki kam ki jong u bad ki soh kiba mih na u. Lada u don ka jingkylla ha ka jingim ka jong u, ka kur kan sa pyrkhat na ka bynta ki por kiba sa wan. Te kita ki dei ki katto katne ki jingïakut, ki jingpynbeit jong ka seng kur Syngkli jong ka shnong Umdihar mynta ka janmiet. Khyndiat ngi kwah ruh ban pynshai ha kaba ïadei bad kane ka kam. Na ka liang jong ngi ka seng kur Syngkli Umdihar, ngi la shim ïa kane ka kam marmar, ka daw ka long ba kum ka kur ngim ïashah lane ngim kyrshan ïa kiba kum kine ki jait kam lada ki dei ki khun Syngkli kiba leh ïa kine ki jait kam. Namar kata ngi sngew ban ong ba ngi pynrem jur ïa ka jingleh runar ka jong u Mebanker Syngkli na ka liang jong ngi kum ka kur Syngkli halor kine ki kam kiba runar kiba u leh, kaba ktah ïa ka kur ka jait bad ka long kur long kha ka jong ngi kum ka kur Syngkli. Shuh shuh na ka liang jong ngi kum ka kur Syngkli, ngi sngew ruh ba pynpaw hangne ba kane kam dei shuh ka kam ka sien kaba nyngkong kaba une u Mebanker Syngkli u la leh ïa kine kiba kum kine ki jait kam runar. Ha ki snem kiba la leit, na ka liang jong une u Mebanker Syngkli, hadien ki jingpynshisha kiba bun, la lap bad la pynshisha ruh ba u la rong tuh noh ïa ka generator napoh ka ïingmane jong ka Balang Presbyterian na hapoh shnong Umdihar. Ngi dap da ka jingsngewsih, da ka jingsngewkthang kaba um salia shuh wan ktah ban rung wat ha ka ïing kaba kyntang ka jong u. Te mynta ka kynti pat ka la jia kane ka kam ha uba u la mih shabar, u la sdang ban leit dawa pisa sha kine ki dukan hapoh u pud u sam jong ka shnong Hamsing. Kine ki dei ki kam kiba ktah, ba kum ka kur ngi don ka jingsngewrem halor kine ki kam kiba jaboh bad kiba jakhlia kiba une u Mebanker u leh. Te dei namar kata kum ka kur Syngkli ngim don da kiwei pat ki lad, ngim don da kiwei pat ki lynti. Te hynrei ka lad kaba biang kaba ngin ai ïa u kum ka jingsneng kum ka jingpynshitom ngi la shim mynta ïa kine ki jingïakut bad ïa kine ki rai na ka bynta u Mebanker Syngkli. Bad ngi ai ruh ïa kane ka jingpynbna, ngin ai ruh ïa kane ka jingpynbna ba naduh mynta ka janmiet kaba ngi la ai lyngba kine ki jong phi ki media ïa kane ka jingpyntip kaba shai ka long ba u Mebanker Syngkli un ym don bynta ei ei shuh bad ka seng kur Syngkli hapoh ka shnong Umdihar nangne shakhmat. Te lada don kano kano ka jingpynbeit hadien, kata i ba ka seng kur Syngkli kan shong kan sa peit katkum ki jinglong ka kam bad kaba shah ka kam, kata kan wan hadien ba ngin ïoh ïa ka jingpynshai. Kita ki long ki katto katne ki jingpynshai ha kaba ïadei bad u Mebanker Syngkli. Te na ka liang shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren, na ka liang jong ngi kum ka seng kur Syngkli, ngi shim ruh ïa kane ka lad bad ka kabu ba sngew ban pan map, ngin pan map na ka liang jong ngi kum ka kur ïa ka Balang Presbyterian ha Umdihar, kaba une u paradoh parasnam ka jong ngi u la leh ïa kane ka kam kaba rung. Ngi sngew ruh ban pan map na ka dorbar shnong jong ka shnong Pahamsyiem, ïa u rangbah shnong ïa ka shnong Pahamsyiem baroh kawei halor kine ki kam kiba rung kiba u la leh hapoh jong katei ka shnong. Ngi sngew ruh ban pan map lada da don kino kino ki kam, ki lok ki jor kiba ïakynduh, kiba une u Mebanker Syngkli u leh ki kam kiba rung, kiba ktah pyrshah ïa ka jingsngew jong kiba bun balang. Ngi sngew ban pan map kyllung na phi baroh halor kine ki kam kiba rung kiba u Mebanker Syngkli u leh. Te na ka liang ka kur Syngkli ngim lah khlem da pynpaw ruh ïa ka jingai khublei kaba kyrpang ïa u rangbah shnong lem bad ka executive committee jong ka shnong hi baroh kawei kiba la ïarap, kiba la shim khia ïa kane ka kam kumno ban wanrah ïa u Mebanker Syngkli la bun bun sien sha ka lynti kaba dei bad kaba beit. Kumjuh ruh ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingai khublei ïa ka seng samla jong ka shnong Umdihar kaba la shim ïa ki sienjam kiba bun bun sien kumno ban kem, ban bishar ïa u, ban sneng, ban kraw ïa u, ban pyrshang ban pynbeit ïa ka jingim ka jong u. Khublei shibun na ka bynta jong phi ka dorbar shnong Umdihar. Khublei shibun ruh ïa phi ka seng samla jong ka shnong Umdihar na ka bynta kine ki kam kiba bha kiba phi la ïarap ban pynsting ïa ngi kum ka kur ha kaba ïadei bad ki kam jong u Mebanker Syngkli. Tang kine ki ktien ki jingpynshai kiba lyngkot na ka liang jong ngi kum ka seng kur Syngkli ngi sngew ban ai ha kane ka por bad ba ka jingkyntu ka jingkynpham na ka liang jong ngi ka seng kur Syngkli ka long ïa baroh ki para kur hapoh ka shnong Umdihar ba to ngin long kiba phikir, to ngin long kiba peit ngor, to ngin long kiba adkar. Namar ngi im ha kine ki sngi kiba eh, kiba ki jingsniew kim dei shuh ba ki ap tang ha ki lynti ki syngkien lane haduh ha surok. Hynrei ki jingsniew ha kine ki sngi ki la ap lypa ha jingkhang jong ki ïing ki jong ngi. Namar kata ka khot ka donkam ïa ngi kum ki para kur, ka jingkyntu ka long ba ngin long kiba phikir bad kiba peit ngor ïa la ki jong ki khun ki kti, khnang ba ngin ym hap bad ngin ym ïoh mad ïa kiba kum kine ki jingeh bad ki jingjia bad ngin ïoh ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh jong ka kur, hapoh jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te lyngba kine ki jingpynshai bad ki jingai jingshai kiba lyngkot ngi sngew ban ong ha kane ka por khublei shibun na ka bynta jong phi media ba la wan ha kane ka por. Ngi skhem ba lyngba jong phi ngin ïoh ban phah ïa kane ka message na kane ka por na ka bynta jong kiba donkam ban dei ban ïohsngew bad ban tip lyngba kane ka khubor kaba la pynmih lyngba ka kur Syngkli jong ka shnong Umdihar lyngba kane ka por. Khublei shibun, khublei shihajar.